Ini sedang nak jing mani jing ubulay ini kena opai sengi jong ni sengi kebakrau ke sengi kebagantang ke jong utrai baca begini aja perang ini pendem ubulay hak jing duai ubulay bukpa jongi ubah beneng ngiai ngu yame ku utrai bayit me penlai kejat betlot jongi bengin kiu syiyeng kebagantang jong me hani kena opai sengi joni ke sengi bakrau ke sengi kebabalapen kerpang ku trai begini no ikam ke jing trai borok besno pen ke jing ke bala ke sengi lalu penut ke por ke jongi hak pemane hak pendan buram hak bay slok bat me ku trai be ni duai tu pun khu jing do nut ye jing mut je berkhat jongi bangin mane me ku trai hak ben sim bat ke basisha isni banyak lam ni ke por tu sedang tu wai no jongka kerhu gino isi menta baru aku try pen kup teka bor jam semu khu jang me bagi jing mani ke jengi me ku try kan long kemu jing nia ke im ke pen so bahaya me ku try bai kan long ke jing kerhu ke jing pen sai bor yagi ku try kham tam ke sini ke kerpang ke ba kum ke balang ke bagi balang baru hak assembly ke jongi ngira khi ka kum ke revival sunday kita terang ku try ke jing pendap ke jing perhem ke jong mesti khu ya kajong kabalang kajong aku try hangde bahni keri kajongi barang ipan dikini baru kerteng kajong try buna pune bai jongi uji supes amen dia subhai pi ki perwi baru sani kajong mani jongi ublay hani kasing try ke bagarpang ke bangira khi ka kum ke revival sunday nginje beteng da bangirwai ke jirwai ke basispa arkuwe Kejerwai ke basispa arkuwe, tapi bad dia ke bakhamne basispa khatpra. Badhadien jong ni kejerwai, asa khot iwe ni praraba kabalang kejungi. Imasa Thursday khar kongor, be nyalam ka bapuli na keting kejong belai bad kajing duai. Tu wan mensim tu men penklan ki kejat that jonga. Ai nganyo I daka jenget kata kari babha kat ki balaya lamami ki long ki khun ublay yalam yanga haki jing da bor ka jing ka jirwa ga basispa arkuwe Tuan mensim tu men penklai ki ku jadta jonga angan yo ida gajing kata karibabha kata karibabha kata karibabha angan yo ida kajing kata karibabha bangan ino ya karikla rishi tombat jingma dusari kai jing snobha jongka kiai sabang Jongka kiai sabang Jongka kiai sabang Ya dru cari kajing sngoba Jongka kiai sabang Ngasahaken rokum nong ap baam Jing syai kasngi Ngakwakan mikas ngibakra kajing job kalbari kajing job kalbari kajing job kalbari ngakwakan mikas ngibakra kajing job kalbari Ki jing snop ha pertela ja jing bang jong ki la du
Don basa ha jing ngô ba tang ya roji su shu tang ya roji su shu tang ya roji su shu don basa ka jing ngô ba tang ya su shu men sim ba ba mi la ya la real good ru men ba rin ya ngaru tu butin mami halen tika ba in halen tika ba in halen kabain yang ngaruto boten mami halen di kabain punjing pen pep jing jin jaru lahari klau menong pentungen kibat lot menong bakal menong ya lambakal menong ya lambakal menong pentungen kibat lot menong ya lambakal kat kibala ya lamami kilong kikunulay ya lam yang hakijing dapor kajing ay dapor kajing ay dapor kajing ay ya lam yang hakijing dapor kajing ay Chua bangin le lang ag jing tuai an pole to kan ten play in ye shash kor bangin ye skor te ayu ten play kadan ban kran yang i wei kadan ban kran yang haru kom jo ngan pole na city jakob kal nang basan kat khat kaban nyau tatar namar kata to shaslam ko para bangai hado kata ka jingwan u try hakmi ubarap uapmi ya so bakor jong ka kendau udayap slam ya utar ndau lo ya pedang ya slap ubahashwa batu slap ubakado to yesha slam ruma pi tupanes kem ya kidono jong pi naba ka jingwan u try kalajan to adekran yaknyom paralog hi ko parabangan manom penram nyapi hakmi utau nong bishar uyang tuyang kan hakmat ka jingkang to shem ko parabangan jonga yakcha kinong ilo to lupa kipakran haka kertang utrai kom kirukom ka jingsha stam ba ka jingsha slam hakmi nginyo sok yakita bayasha pilayos ngau siapang ka jingesha ujob bar pilai I ka jingpen ko utrai long batap ka jingis baru le isnai
Thành rai lor kia bro ko para ngai changa to wat smai lemne da kapnang lemne da kando lemne da kano ko wai pat khaching smai rai ka ba ho chang pi toy kan long ho bat ka ba em chang pi em ba phinom hap ha ka jing bishar don no ru ba shap pistom aplang jang pi ton tuai don no ru ba sukman ton rai ro don no ru ba prang ba pang aplang jang pi ton na khadi kitman basan jang palang batukan dwai nam tajangu hapakila pensle yu to kompanyang haka kerteng utrai te ka taka jing dwai kan long ka jingat kan pen kya yau ta bapang but try un penyang yu baladau la le ekipop ya kata oni mam no yu to ya plana perlok hi ya la jing palat but to ya dwai nak benta perlok hi banom dop pen kya epi ka jing kerpan minat ubahak kakamla shibot tugin twai ya ingo ko pa hakani ke chan met apply magi mi penla ingi ko pa magin rong hayang bakan tang bakoi bakan tor mi ai kan si apply bangin pen crowd ketang jome mengini ro mengin penan brom apply hakani yang beketang jome hoy apply walai bon ngidon kijingna kijing tlat kijing le ke bon chat rai mem shemeno ko pa mi pen poi ngi mi la mani shakri hakani ka por wala ngi dawan kijing mot ki prepare rai mi i ya ka ta ko pa apply kane ka sngi ka lang ka chingkan mau ya ka revival ngi ai ngo ko pa mam la than rang khat apply mani ai kane revival apply ki mi ri jong me ngi la ban yang ka ka po ni kala man shakri ya ka chang jong me a day lang ba men sem ko jong me bola ai haki apostle ki sin ran jong me ngi la kin ku pa man long kom ne balang man shakri hakane chan me ab lai ko pa ngi na pen kan tang na ka por da ka snam ko ba do jong me kan ba jing shakri jong i wai kan long ko pe kiu sat shaka khat jong ka jing ai ka jong me ko pa ab lai jong ngai wana ka por ablai man boti ye ka por hak sangti badan bor ka jong me dan khat i wai ban tha mangai panda ba ka chan me ablai la ka long ka jing rai ka jing pule la ka long ten jong me la ka long ka jing rai ya ro pen ram ka jing rai shit ram oh nga de try no ablai ka khu jing rai shit pen ham ablai jong ka palang ko pa jing kon samla kan ran hapaki jin shakri ka jing rai ro kan long ka bor ablai ban pen ham ya ka jing shakri ki jongi magi nang chan shame hak jing do kar khu ko pa ni ka me ai ba ten ka jong me kar pam mi ka ni chan me ra blai kan mi ka por ling ba shakri ba mela jet ko pa kan ba ten ka mi na ka ni chan me kan long ka boring magi nang yai pen twai ya ka jing em man la ka sni ara ka jing shakri kan pe lang jan ki yen ki sam hak sinang ki tao apa lang jan ki kam ki prepare hak jing pule ba per yin nang man man ya ka ding jong re ba ra ko pai ngi shakam ra ka ban nang try mengin yo snow ya ka bar ka jing pusle jo ka ding yo men sem ba ko ja blai mengin yo ablai man ya cha putai ablai kom petros ablai communist kom apostol paul ablai ba ken yo i ki wei pat ki man pat pya gospel ko pa ni da boti ka ne chan mer yo shakri mum le wan lam ka ne ka po try ingech kam ablai me la pensle yo ka por ka chong me hoy ker khu ki yang sam ka chung ker khu u kham tam ka ching em bom laski yon boti nom tak balang ki shakri jong me mla chet kan thai bat chan ko pa ablai chang a je twai u ai pe we ki jing sam twai men ron khar ablai nga twai ya ki jing sang kan thai ko pa ablai changa pen mi ki long me ablai ko pa ki balang kom khana ki balang kom mary ki badam ki sla chat bu khoj bu kan tang chang me a try Kebanla kan kupa manwan rapat yak jingkala tor ablai hakabalang ka jingkala tor ki yak sam jingkala tor kabanang yai kala kupa haksnang tau kap tamlai hakri bak chat reu ri bak chan reu kupa ni da twai kar pang ka ne kapar ai bo slap jang ka revival ai bo slap jang ka pentakas ai bo slap jang ka jingkar khu kan har ablai kan sedang ablai ko pa nang ne shakaman kerku ship jum kebelajian kita bagi kam prepare ko pa laki lang pa balang laki lang pastor kiman san kilang kme kilang pa
dan kami ki kum katalan kami ayah ki try namar hiem sini kacing la kisni ki batap kacing atien tuta kacpa pai ko pa isan kam mila chet apply mila chet ko pa na ki prio lang kinura ko ong ta try ka sang samar kum chu try open me ko pa ki sama kom shak shak apene ko apply ki ban yan hakalawar ping jong jing ka patai ko pa Yarap kesan por kita, kami sama ablay. Wajar kui ki ablay, warai kopa. Yaj, shikaman shikatiam. Ai bakandan kat senda jami. Namar hame dan cingkelar, warai kendo cingkerman ablay kopa. Laki dan kicing man. Haki kam kijam, haki jing pule, haki AK bara, pentwai konsamla, madan ka kerteng, halor ki kerteng bara, kabala yalam yaki kopa. Ya ingo ka di kapor kabamta ang scam ko pa mitan kabanta man kerku ka ni gchan mi aplay nang yai kerku ka la kabala kimishan pil ko po na try ya ingo bom sem ju me la tan ka jang ko bala nang ko pa ay shukri yang bak mission pil ablay ngi da try ka ni kapor bak ni galap man kerku ko pa iki mission wakar ki ba me melai bet ban bo iki hakiman ta ba per ai bu sambai ubakan bet ko pa onlang usambai ablay uban san ablay gitu kecaka pakitan kerku ai ki mat shaiklan ai mak jinglang man sem kating chang man sem ba ko kan yo man yai lai lot ko pa Kin ya lap, yak ten chong. Oh ngat poti, sangti beran por chong. Yak ching em, kachong ako pa. Ya tan rangkat, isngi ki por swan. Ngai ti, yak ching panya hai bestat chong. Ngai ngo ko pa ni isngi ko banta. Oh ngai skam aplay, mi shash kor, yak ching kot kerpat chong. Me pedang hun ko pa, yak ching shakri chong. Aku tak cisopan. Ki para bangai bi ini gelong jing penbena. Aga jasang kan thai nalawai kan jasang kan dei ka PWF prayer day. Ini nong pulis dang batwai Miss Janet C Donmon but nongkren Mrs Piba Lengwi. Haka English service jong balang ha por live jian med auditorium ng Lam Ju Shayu Center. Nginyo nong pulis dang batwai Miss Dabishisha Walang nongkren Mr HB Nongrum rang ba balang jongi. Haka jasang samla ka por sanba jian med nginyo ka goodwill visit nakabalang Presbyterian Maushuboy. Nong pulis ang batway, Miss Fairlity Nongrum, nongkren Mr. H. Nongdhar. Ha English Service Police Bizar, kapor South Teng Janme, di nongkren Reverend Mickey Lalu. La syai kasngi ka praterik, jung August, di program jasing ying dong kinong kumni. Dong mingi kan long ha yeng jong Mr. Habomut Lang Lingdo, ka yeng ka don ha Sunny Hills, nongkren Teman Masan Kien War. Dong sep ni kan long yeng jong gong iba pen shngai khar kongor. Yeng kadon ha Lower Renja nongkren Teman Masan Di Lingdo. Dong shatei kan long yeng jong kong Mary Maxlin Suting. Yeng kadon ha Maudiang Diang nongkren Teman Masan BS Kharpuri. Ha ka Shipotri August ka jesang miet balang ka pon rich teng jan miet nginyo ka subject pereng juga kota ka balang ba mission jongka tenat subject ka mission ka balang ha pedeng ki samla chong nong rem siti benengkong siti muti lenong basaw ka khadar nong please nang badwai kong ibari kenti kharbuli nong kren Reverend Elling Scott ha ka khatwei 3 August ni palei ki jesing slok kin long kat kum program khat lai terek jesing duai si jan por Drish Teng Janmi, ini nong pulisang batwai, kong Sarah Dashisha Sons. Ha ka khat sauterik,
jong August ketika sing ublay dari jeseng singing festival di ki program kilong gumni jeseng kena kapor new bujimen step inyo ega singing Sunday in charge Miss Iwa Paka Shulai but Miss Layaman Neng Nong ship ho bujimen step inyo ka singing festival penyanyi daka music and singing committee ha ka by chairman long san dealing do ki special items kilong gumni jeseng kena nang ta solo ni Miss Devi Renja, instrumental in charge Mr. John Nongplu, group song in charge Mr. Taibor Hujan, mixed duet Miss Viola but Miss Zakhari Khargongor, choreography ni Miss Deiri Kenti Simli. Porship Jimen Sni in yo apo kajing yalong chairman jong Reverend GS Umwi, ki special items kin long naga committee balang ni jeseng thai in yo solo Mr. Rafael Manas, kin guest artist Mr. Dondor Diengdo, guest artist choir Balang Presbyterian Jaya in your mixed trio Mrs. Bahun Lingwi, Mr. Rampang Marwen, Mrs. Ivan Pira Lingwi, female voice jong ka choir Balang. Pon rubuji janmiet apo jing long chairman jing Reverend GS Umwi in your special items kumni ni jeseng ying dong chatai, jeseng ying dong sepngi, jeseng dong mingi, quartet banai respond da kharkungor wilbons I kit taryang lang kupasang pliang solo ni Mrs. Haka Melam Mauro, male voice ng choir jong choir Balang bagi jingruai ng choir sa Balang. Kajing sang ying dong kan pelong ya ka jing practice jingruai na kamta singing festival hadian di jeseng ba kani de ta jing sang ying dong sepni mo jeseng ying dong sepni kan pelong jing practice jingruai na kamta singing festival hadian di jeseng ying la sai ka singi ka pratere August but ru ha ka khatlai tri August ha ka porsan beji janmi kan ya khalai terik kabalang kan penlong ya ka jeslok rangba ha ka khat arterik August ni tho ding banwan pon ru beji janmi kan ya ke program bangila thu kan penlong da du snam arja arpho hadien bagi pastor na kabalang gileyo banwan jingo i rangba na boro ki kan toit house nam arja khat handai ni so thu ba kabalang ka don kam hai ka jeslok rangba na ka benta ka jing penang khlain ya ki bobun ki jing trei jo kabalang barga jingsan ha ga jing kristan nira kerpa dia borok kirang ba kata ki bala arfsan semseneng ban sngob ha ban wan khnang khnang shagni ke program ha bang in don rengkat jing don ki pastor chungi teman besan bi kirang ba balang nila persang kat bala ban penpoi notice syaki rang ba ga balang tang ba lada kumnu ki notice kim poiru sngob ha ban wan sha kani ke jes lok rang ba ka get together jong ka lookout committee jeseng samla kentoi pokse north pokse west lum shngain barenja kan long khat laitrik August sin se jain nadu ko por khat arbi jimsngi halam jing sha youth center la kerpa dia borok ki samla ka balang jong kini gidong ban sngob ha ban wan sha kani ka get together hagani ko por ngan pen sngo ye ki jing aingo bat ki jing penlut jong ka balang hau bna Julai arjar ar kijing aingo kilong gumne sika general fund le yop diang khat sanlak sanpulai jar sos pa arpui tingka naga direct transfer jungi para banget silak arp kendai hajar praspa tingka namlaka fund thiet lum jing tep ni yo silak arp san hajar chispa arpu tingka kijing ai bagar pang negeri Shillong ministry ar hajar tingka H Gordon Robert Hospital nyo hajar tingka Wajer orphanage lai hajar tingka umpana mission khat ar hajar praspa tingka JRTS lai hajar tengka, EW Thomas Girls Home lai hajar tengka. Kumta kijing aingo baro minyo diang galong khat pralak lai pukundai hajar shispa sakui tengka. Ki envelope baro minyo pdiang kilong lai spa san punyo tuli bat ki binyo ki bank transfer galong arpulai tuli. Kijing pelut hau penai Julai kilong kumne administrative expenses silak arpulai hajar shispa arpu artengka, relief and support life san hajar tengka, mission fund silak san hajar tengka, jingai kerpang arpu sa hajar praspa tengka, Sunday school khat san hajar tengka, district assessment san lak tengka, kumta kijing pulut barok kilong pralak ar hajar kendai spa arpu artengka. Kijing aingu bakerpang melayu pediang hani katayo gilong kumni wei probungai lai syak general fund ka balang arja sans pa tengka wei long yeng lai subha general fund ka balang sans pa tengka
we kalong ying lai subhash ka H Gordon Robert Hospital arhajar tengka we para bangai lai subhash ka fund ka mission fund ka balang siajar tengka we kalong ying lai subha ka mission fund siajar tengka we para bangai lai subhash ka general fund ka balang 1,000 tengka we kalong ying lai ka we ni push ka balang 1,000 tengka we para bangai lai subha kum ka donation ka balang 1,000 tengka we para bangai lai subha ka general fund ka balang 800 tengka we para bangai lai subha ka general fund ka balang 1,000 tengka we kalong ying lai subha ka general fund ka balang 6,000 tengka kum tai ki jing ai ba kerpang barok nglio diang hang ni tayo kilong arpu nyo 1,000 tengka ubleun kerku yegi para bangai be ye ki ba ai gini jing ai ba kerpang bat ru igi berduai na kamata ka kambu jong u hagani ka por ngin pidang igi jing ai ngo baraka ju ka por ngin yo special number na Miss Bandrika Lingdo ba dia mila piang igi jing ai ngo kerpat ya teman pesan BS Karpuri banduai bu ubleun penkentang ya igi jing ai ngo kini long igi jing puna Check. Check. Hello, check. Hello. Check. Hello, check. Con đua mà ai cũng lấy iwe tapi kerteng bukuy kentang tam jong try jong i Jesus Christ ka kerteng jong ka jong rai bangin rai kani ka pot kadai amazing grace ti kadai ka jong rai ba iwe nang ngi ngitep hi kan ya ti ka pen kan mau yangi sapang ka jing ai ba phla tam jong blai yangi Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How
Tonya Dubai. Try dan maka jingkerku kibat tak saya nak kat kejumia kecim jungi. Kibang em lak ban nyau tang lagi. Ni penpai ni kandia le try. Ringi kerpat ya me men kerku. Men penroy. Ini kecing ai kibat kejungi. Bahkan long ka jingkerku nak benda ka balang. Kaban pentelun iki kam ki jongka. Siki benta ki ba pair kam tam ki project. Ki bedan hakmat jongi try. Men kerku iki syakri jome ki belano syak kam jome. Kum jo ru ki bai ke lot syak kam jome. Kun top ru ki ba tap direct transfer sapo ka bank account. Men kerku iki dak jingkerku ka ba kenjap lai ki jome try. Kerku iki kun samla. Kibla ai, ia kena kecing ruai, kena kepor. Tak kecing ayai belai je metra ngilong kumni ke mengilong mentah. Kerhuyu syakri ujumir uban sami ke kebor bring congi. Kaya kecing pengkrek cung. Kanlong kabra pen scam da metra. Sengawi ke bangu ngipan teng Yesus Kristus. Amen. Beliau kerhui bandrika lingdo ya perlok bahi yang jong iru kiba laai ya tu jerwai ke kerpang keren sepang kajeng la jong beli beliau kerhu ini kun samla ya kajeng syakri ke dor ke terban ai ya jisu ke balang le bagi sabtelan bat kerhu kajeng ke jong kiru bagi long kajing syai barka melu jong try hakani ka perthai ngidon kawai ka kam bangin pendep ka ba ka komiti balang kala syania hanga bangan pendep hani kapur bakata kalong kajing pinithu ya uyut worker jong kabalang ke jongi. Kini dia kamu kaba kejeseng samla nadu shwa jong kini ka pandemic kila thrang bangin don ya youth worker uba kerpang. Nak benta ke jintrai hapedeng jong ki samla. Kumtang ila ka komiti balang onda kala Ukraine kala pediang ya ke jingkerpat ya kajik ajimut jong iseng samla bandon no yo youth worker bantrai full time yang ni akam habdengi khun samla jong kabal ketika kam kaba kerpang kaba don kam habdengi si bibun dan sibun khun samla yo ma di jige kaba harukom khun samla ki bagi don kam ban job yaki syau Yesus Kristus kumta ka komiti balang kala jid ke interview board hadir mengala advertise jadi ke post but ngilapan hak tes mentang itu ki bala pendep ya ke jing puli bidi Kieldon kat sangut ki balwan syak interview but ka komiti balang kala pediang ya ke recommendation jong ke interview board bantung ya Mr. Once Kemlang Lingdo Marbanyang but ngila khodi binya dorong kat ban ngi kandi kano phais ngi nakabanta bengin yo ban pin ithu ye habdeng jungi kabalang habdeng jungi khor semla jong kabalang bengin tip bengin ithu ba nadu ksitari ke jong banai August ngila thungi Once Kemlang Lingdo Marbanyang kumu youth worker jong kabalang hi tikni por ngan khot di Mr. Once Kemlang Lingdo Marbanyang BN1 baniang ini senda jonga ini di Mr. Once Kemlang Lingdo Marbanyang
ide khot jong kabalang Presiden Umio isong isa ang hanong thumai bat ilaidan benta bat ngi nado jilong khna jilong samla lut jong iru bat hadu benta hakabalang lai mukra hakabalang thumai bat hapokse ru ngidon sibun ki ba ithu yi long samla balai ti met men sim sha kam jong try ila pendep jing puli BD ka first class ila pendep jing puli MTH ru first class long samla long resourceful ha bat ngidon ke jing kermen ba ka jing don ka jong i ke jing IT yaki sub kita ni boleh ulah AI kan long ka jing kerku ya ka jisang samla jong ka balang kan long ka jing kerku ya jisang khna jong ka balang ba ya ka balang hi baro ka we te pej bai mai i khon samla ki me pa di wan rung si yeng jong phi phen so phla ini de yut wa ka jong ka balang ka jongi ban ka pat nadu jisang samla bat mangi ki me pa pengen ai ka jing kershan dat men sim da ka jing duai ka jongi bat ki we di menta jong kershan ka bang idon kam ba i wan skem lang in sokum udkhat jong ka balang hi in ya ban trei lai loj bagin i ki jing ku ka jong blai ya ka balang le ba de sekuri jong i tinggal pen bedru ba itu santi mark in bu jing duai ka ba kerpang nak benta jong ni youth worker yang kerpan sembak bin wan panduai kerpang da jung ban kerpa ni ke jeseng bagin subha banyak yang lang mila banduai jajar hagin sim ke jong i nak benta jong ni sekuri jong blai Ablay pa jongi uba beneng. Ngaingo yame kenrat. Namar kilan ki kabu ke beme ai yangi. Ikun ki jong me menyetre ke lingka ke bayar ke bahe ke jong me. Padahal ni ke por ngi dan uni hun samla. Walabo ya ke lingkor ta ke lingka ke jong me. Mantre pedeng ki samla jong ke balang. Yo i hibun ablay ki jing don kam yo ki khun samla jong ka balang ha ka jing im ke jong ki ka man la ka singi ham tam ka jing im ka be dei bat ka mon ka jong mi ada bai ka de ka por ablay mem pen kentang yo diu samla iba shem bawar lang marbaniang ibala kular bantrei ka ni ka kam baka balang kala syania i ngadwai kerpang ablay bamen kerku ya i men pendap da umen sia makhuj ya i an ai ke jing stan ke jing champang kam tam agni ki por ke ba e kumno banyalam ki samla badai tang u jisu ubalang ke jubab ya ke jing im ke jongki ngadwai kerpang ani ke por ablay bamen kerku ya i ke yeng ke jong i oh jiki samla baru aka balang baginya tre ringkat bat i sngau ni ki jing dawai ma bi ki lai ki let pop ke mesyam ki jing im ke jongi ni pa ni ki baru ak teng trai bok nong penim jongi u Yesus Kristus amen. Kita nak pedang jongi Reverend Isi Suchang. Hak program PI badan kekerteng jen pesan GSM. Andrei namar ba im simdan hamet koi bakhia idang simin hospital dang shen idang sutlot hamet ti im simla ban pendep ini program ilo fu ni ngam pastor ngam pasula ban kre nak benta kani ka program hakani kesni ke kerpang. Di marsen yo phone san JSM ngala simi ka phone kana khti jonga ngala school ya no ban phone kawan ngong ka kerteng jong Reverend Isi Suchang perlu i jonga mengia pas sungkat ka juga snem bat iba lajuan ban simenta ba ka balang program ko fer ngali kubun ngin makata ngi ithu bahaya i tel dan ba mithu ru i Macam itu ani kapor Reverend Isi Suchang ide pastor iba in charge ya ka balang presiden Mauprem
kebahab haka Maukhar district idang sudah pendep ruya ka MTH haka di Sdn Hajar Arkuar ublay wala pendan kami haka jikri ofer but unkar khu yang hani ka pon ma khu bor ka ba un lam ling ba jong hani ka sande ka ba kerpang ni pediang so bahai pi ungko balang hi berapa we sai sen pat sa balang ka jongi ha karte ka jongi turai buna pne be jongi Yesus Kristus ha sha bang ya so khubor na ira ben isi suchang kan khot ya ka pes worship team bakanya lam mengi ik jing ruai perhemen sing batong kre ya ki jing mut ki khat jongi ki men sim jongi bagian pediang ya tien ka jong play Toh kan inga por ngin simta lang yang jingrai ka ba saus pa lai punyo pat saus pa ar pun rio nak ko jingrai ka barem. Akar pa fi baro bapngin lang yeng yang sur bajam Jisu nong aplang brojonga lam yang ngangan bud yami lau ba pertei ban yad lengba ngam shep ting badon mame Jisu nong aplang brod Jisu nong aplang brod jonga lam yang ngangan bud yame lau ba pertei ban yane ngam shep ting badon mame lam syajaka plang bacerka harut padut put lenten Rai nong aplang ron papatam lemban minganom sosit Jisu nong aplang brojonga lam yang asyari jingken na eryong bas ngô trim tu da lem ban mi men sim ngô pen rang am sheting ya kiumba lem ban mi siliang lan la Hasya dan jong miyangara Rai jong ngaban mingasya Jisu nong aplang brojonga Angan yad mingkat bat mi Gas kau trim kai áo kensha Su Maria ngadalade Try ngam sheptin ya kisumi Sing skau runar pakerho Habak mat
jong mengai khu slai phát trình tiếng kỳ đồ chỉ su nong áp lăng rót jong lam ma mi ya ngangan bu yo gam đeng jing tha la lem ma mi ban tur ngam no biết tin jam try alam try alam ya nga shala Snong ba it ba song ipa Ka ying song ne jong ga ju lo Ju nom lem ban me hang ma Try alam Try alam ya ga shala Snong ba it ba song ipa Ka ying song le jong la kan lo Ju nom lem ban me hang ta Qua pinyi roi tong pinyi tu try alam Try alam na nga shala Snong ba it ba song ipa Ka ying song le jong ga tu lo Ju nom lem ban me hang ta Thank you kasing rai ka ba lai spa nyo puwe Kasing rai ka ba lai spa nyo puwe Ngayos go nong pen em buong Ngayos go nong pen em buong Ngayos go nong pen em buong Bala dik na Katsaba uyalam ngan bun Katsaba uyalam ngan bun Katsaba uyalam ngan bun ya man kaskim ngan yad ring katang bad uhi ngan yad ring katang bad uhi ngan yad ring katang bad uhi ngan yad batu man kasih katsaba uyalam ngan bun katsaba uyalam ngan bun katsaba uyalam ngan bun ngan bud yau man kasih hapdeng eryong lang thari hapdeng eryong lang thari hapdeng eryong lang thari ngan yat batu man kasih katsaba
uyalam nganggur kacaba uyalam nganggur kacaba uyalam nganggur nganggur ya ban kasni Jeng ai ban pu rom un ai ban pu rom un Jeng ai ban pu rom un hanga man kasih kacaba uyalam nganggur kacaba uyalam nganggur kacaba uyalam nganggur nganggur ya man kasih kacaba uyalam nganggur kacaba uyalam nganggur kacaba uyalam nganggur nganggur ya man kasih nam ta purom blei swa man chong Tungi ya doai. Sejisen pan ngiwan ban pau hakmat keket kejengis nei kejame. Atrai bleu pau bodon bor baro banaingu yeme nak bantangan kapor kabakodor. Kapor kabakentang kabangiyo ban walang kumni hek kaying kabakoi kabakentang kejame. Ban syakri ban yaro ban pundon puram ni kerteng kabaim kabodon bor kejame. Oi ban syashkor ayu bakaketin kejome kadon ban keren hapdeng jong ilang baro akan kapor. Bagi da duaya trai kumbama melalong lem rengkat. Nadu kabasdang long lem rengkat bagan kapor. Pankre iki dono bagi mensim ki jongi. Kabangingin yo ban syashkor ayu bakaketin kejome kadon ban keren lembah. Kejingi slok kejingi. Trai tu kerku meme atrai ngilang iwei pewei kerku ilu musyakri atrai penbit meme yu. Daladi umlong ai nri ai bak bor kajing pensai bor kajong nah trai kan yai rengkat bad ulung bagan ka por baki jing pen sngo kijing pen kre jong ka dono baka mensim kijung kin long ke balap diang sngo bah mat ka ket kijing snai kijong bat kin long ka jing kerku bat ka bor nak mentai jong ilang paro yai ti kan ka por hakik sangti ke bron bor jeme sngo yi kijing tuai kijing map iki pop kijing ka por haka kerteng justris ngiduai. Amen. I pastor, iba penyai, ia kini kejingnya senglang kejongi lengba kini kena paisngi. Kita menbesan jong kebalang bat kiwei kita menbesan kibalak menjadi rengkat kini kepor. Kita kot jong ke komiti balang. Kilong kemi kilong kepa kikon samla balese kidon ruki hap kibarit. Haka menengkong ngai kejing kublai yepi haka kerteng kebatiang. Bat kabadon bor tam kejong trai bat udong penem jongi Yesus Kristus. Ngai nguru yu blay nakamata baula pelak yang bangalak menjadi ringkat bat pi lengba kejing syakri kejongi lengba kene kepor. Oi ngapen pawi kejing sngongu nakamata jong kabalang
Yaki kintin pediang sengobha ke jing pastor bakren ibalai ke jing pediang sengobha yang hagan kapor bang ya don ringkat bat pi kum kabalang presbyterian hang ni hapok se kumbai pastor ilaong kalong kapor kabalengkot kabangi penbet ya kan ke program ndrei kalong kum ka ka bangang alapan up le si khnang nakamata ba I itzapun yang namar bangam sim la sim mikinu ki program wat la don ba phun yang ki phun ha kapor bangadang don apreng ke jing bon kam la se ngam pat ai ki ya ke jing kular ka baskam ting ala su up la da kinang phun biang na em yang ndrei phun ni pastor ang ba pidang lait na em wat por I belengkot namar ba ke jing ya tengku ke jing pang ke jing sitam jong iwei ni kiteman pesan jong kabalang ibri ben sim ya kan ni bentah da kamen sim ka ba kemen ngala pediang ye ke jing khot ke jing I ban aingu yo blai ba kam sim don su kanu ke jing pentut ke jing penwet bangala ben don ringkat bat pi kan ke por kumlong di pastor kan ni kamlong su kasin ke benengkong na ka bentah jonga bagan ya don ringkat bat pi kum kabalang na ka por se ka por nadu kisnem ke ba mensua kabalang kelaju pendon kam ya na ka bentah banya sekrilang ya ke kerteng ke jong trai kapor kala nang ya ngakwa benginya paino sekaktin ke jong ublay kaba ngan sim kum ke jing slok lengba ke ne kapor ngakwa benginya pailang sa kaktin ke jong ublay kat kum ki kam ki apostol kala nong ka ba kat khot ka ba khat saw hadu ka ba saw pho ka banta kalong ka ba jrong lada kitu ke bedani ki kot ba ki kti ki jong ki kin puli ya kene ka banta nadu kad khot ka ba khat saw hadu kad khot ka ba saw pho kalanong ka ba ar jong ke kitab ki kam ki apostol ngan nempuli namar pakalong ka ba jrong hnrei ngan chu sim tang ya kini ki kintin ki bangakwa ban sim kum kanong rim jong ka jing slok hakane ka por kad khot ka ba saw pho ko ongkom ni das ki sibun ki weipat ki ktin ulapan I ban ulakan tu ya ki udaong tu pen im miladi nakane ka pateng benriu bakan riang ka benta ka jing slok nak ktin ka jong blai tu pen im miladi nakane ka pateng benriu bakan riang para bangai bi kani ka long ka Bible Sunday ka ba lepen bait diki bor balang bahalor bangin yo ban kan mau ya ki jing wan jong ka umen sim bakhoi ka Bible bolawan hakane ki balang ki paper hapo jong kani ka rilum khasi jantiang ka jongi bat kum ka pateng benri ngelayo ban sakhiru ya ka jingwan jong ka Bible ha kisnam ar hajan riu darter bat kani ka ktin ka jong blai kapan kan mau yang ngai phi hakane ka por bakat banang ya kisngi ki por le si ki ek barok kim sim long su kumalong hakatu ka por haktu kisnam ar hajan riu ar hajan niau terter kala don ka jing no ha ka jing long mensim ka jing no ka jing sekri blai ka jungi nrei ka ktin ka jong blai ka pan kan mau yang ngai phi bangi dei ban yai ne ha ka jing sekri ya ka gerteng ka jong u da ka ba ong tu pen im miladi nakane ka pateng benriu bakan riang unong tho jong kane ka kitab ki kam ki apostol udai hi u senran jong Jesus Christ ubakerteng u Lukas ulatho ya kani ke kitab ban u yathu yangi hakani ka por siapang ka jingalap ka jong Petrus ka jingalap ka jong Petrus ka bakrau ka ba ulaya lap hakasngi Pentecost ya ka bangila ban syam nakani ka lenong ka baar ka dekhot ka bakhat saw hadu ka ba saw pho bat nginya pet ya kani ka jing penkut ka jong u ya kani ka jingalap ka bakrau ka jong Petrus hakabo penkut ya kani ka dekhot ka ba saw pho da ka boong tu pen im melodi nakani ka pateng benriu bakan riang ngilaban ong bakani ka dekhot ka ba saw pho ka long ka jing kelum lani ka summary ka ba Petrus u ai kum ka jing penkut ya ki ai baro ki bolola kran sakmat Petrus ulakran daki sibun ki weipat ki ktin ulapan I bal ulakan tu ki da ka jing pensle jong mensim bakut bat ulapan kut de kini ki kentin tu pen im yalade nakane ka pateng benriu bakan riang haba pai se kani ka jingja lay thu yangi ka balay thu yangi hakane ka lenong ka baar jong ki kam ki apostol
ngi i ye ki babun belin ki jiu ki belia poilang se Jerusalem naklong keleng ki dongbat ki snat jong ki tain ki mamarjan jong ka duriau Mediterranean hakabala pensapriang yaki bala tiap ru kum kita ke diaspora jiu ulukas uyathu ye kene ka dekat ka basan kabuang tiladon ki jiu ki besong basa ha Jerusalem ki beriu blay ne ki jaj benriu barok ki ban hapo ka beneng sumudur yu paj ba bon belin bala ban kot de ki lak bat ki pholak le si ngila ban madur kum hakaba don ka por ka bangi ngi pelong ki jing seng he ki jing seng assembly ki jing seng synod ki jongi ki baba bun ki benriu na ki keleng ki dong bat ki snong ki juwan syakata ka jaka ban long jing seng le si hakaba kum kata ka poru ni upaj ba wan sya Jerusalem na keleng ki dong bat kisnat ban pendep ya ka wei na ki jingle niam ka ba kum ka jaj benriu ki jule hakata ka por bat hakane ka de ka por jong ka jing rakhi ya ka Pentecost ka badan ka nongrim jong ka jing mut tenrai jong ka tin Greek ka ba mut sanpo kani ka long ka wei na ki lightly ki jingle niam ba ki jiu ki ju jabe ban rakhi bat kita ki lightly ki long kabanengkong kanyam ka jinglight and the feast of the Passover kanyam ki tayo the feast of the week but kanyam ki ying jain the feast of tabernacles kani kanyam ki tayo kadon ka jinga dei ka bajan bat ka rep ka riang bat ka kam ka baki jiu hak ki por ki kham ya trei bha ka long ka kam rep kam ring jingri kumta la jutip ya kane ka jingle niam ru kum kan niam jong ka ayam ot the feast of harvest lane ka jing rakhi yo so nengkong jong ka jing rep jong ki lalingi pule ki kitab Exodus kelnong ka ba ar kulai ka dekat ka ba khanri ong kum ni bat ka jing khawai niam ka ayam ot ki so nengkong ka jing trei jong me haga kitab Exodus kelnong ka balai pusau ka dekat ka ba ar ong tu men rakhi ru ya ka niam kitayo jong ki so nengkong ka yom ot kau kumta ka Pentecost ka don ka jing sedang na ka jing le niam ki jiu ka baidei bat ka rep ka riang ka balong ka niam kitayo nama la batha syai bhai ki jiu haka kitab Deuteronomy kala nong ka ba khanri ka dekat ka ba khandai ba ka ni ka jing le niam ka dei ban long nyau tayo dakaba sedang khen ya kita ki nyau kita yo nadu ka por ka ba mesdang ban ot yo kau ka ba mot san po sngi nadu ka sngi ba sedang ban ot yo kau kum ta ngila ban sngo thu menta balei ba hakaba kum ka ta ka por ki ba bun ki jiu na ka leng ka perthei ki awan se Jerusalem ka dau hi ka long ban yo ban rakhi ya ka ni ka niam kita yo ban wan ra yo so nengkong na ka jing rep changki ban ai kum ka jingknya ai ngu so blai bat dei hakabakum kata ka poru bo utrai Jesu hadien bo lakiu no sebeneng ulajit ban pendep ila ka kular ka bo kular hal ki jong ki senran kat kum ka gospel ka jong Lukas kalon ka ba ar pusau ka dekat ka ba sau kundai la dep tha lepai ki senran da Jesu da ka bu ong hakmi ru ngap ha hapi ya kata balak kular ukpa jonga Henry tu pin yai shong hakanong ba Jerusalem tat anda an penkup ya pi deka bor na jrong kumta ka sngi jong ka Pentecost hakaba shispa arpo na pedeng ki senran ki le lang lang haka kamra ka bahaneng ha Jerusalem lawan hiaro men sima khoi haki dur jong ki thlit ding bat ki le yo bor kumbala kular ki khat arngut ki senran ki le sim ya ka benta ka bahakmat hapo ka jing alam ka jang Petros bat ha ka jaka ka jang Judas layatu balami bujli da Matius haba kum ka takapor haba pait ba bun belen ba usngau kendit cikat dai banyo snau ya ka jing kran uwei hal ka jang ka ktien u Petros usai yeng ban pen snau thu yo tau pait ba bakata ka jingja kabakila sakhi barok kamde nakadaw jong ka jing buait wan henry ka de nakadaw balayo pedang yo mensi makhoi na ublay baru Petros usas dang ya ka jing alap ka bakraw hakata ka sngi Pentecost
Ya kani ka jingalap ladai ban sedang swa na Jerusalem hi nang ta sa Judea Samaria bat ka bakut ka perthai lada pipuli ya kani ka lenong ka baar nadu ka dekot ka bakhat sau ter pinsim bau Petrus upendan kam ya kini ki kentin ko phi ki rangba Judea bat phi barok ki baisong ha Jerusalem nang ta upen yar cu da ka baong ko ki rangba Israel bat hadien ukam pen yar cu banong ko para bat khadu upen kot kayeng Israel barok ka wei kabamut ba usdang swa ni ki trais nong jiu ha Jerusalem nang ta sagi kun Israel ki buan na kaleng ka perthai bat u banrap su sai ki wei ki jaj banri bat penkut saka perthai hi satlak bat kentup lang hagani ka jingalap ka jong u yangi ru kumju ka jingalap Petrus kam dei ka jing maham tangi kitu ki briu ha kitu ki sngi henrei ka dei ru yakini ki sngi jongi ki bamenta Kidon sibun ki bau Petrus Ukran hakani ka jingalap jong u henrei u Lukas uklem dabu haki jing thok barok bat ula supen pau hang ne da ka baong da sibun ki wei pat ki kentin ula pani bat ula penkut digini ki jing penkut tu pen em yaladi nakane ka pateng benriu bakan riang kani ka jingalap kam thau tangi tu ki briu hajar senam menswa Andrei ka thauru ya kani ka pateng benriu ka bamentaru haba ong bakan riang kamut bambet ka ba ban sencar ki ba rang Moses uju penan kam de kiktin ka ba ong ki ba rendang ki ba amla ban penpai ki ba don ka jinglong ka ba rengkiang Haka kitab Deuteronomy kalanong kabalay puar kadakot kabasan Moses uang kumni kila pensniu yiladi bakim long ki kun jong u kata kalong kapop jong ki kilong kapateng benriu ba mutlap bat baken riang dai hakabakum kini ki briu ba Petrus uai kecing maham ya baro ban pen im yaladi nginya pet menta ya kini ki benta harum hakabai dai bat kini ka khubor kabanda kabandengkong kajingkit kli bat ka kamram jong uwei pa uwei ubangat kajingkit kli bat ka kamram jong uwei pa uwei ubangat tu pen im yaladi kamut ayu habo Petrus uang tu pen im yaladi ka Bible ka ong baan ba ki bam pen thamai ladi ki long ki belayap ba kajing bam hok bat ka pop bat kimla ban pen im yaladi ka Bible ru ka kedausai ba unong pop ubalasakma ulong ubamla bat ubam don jingkermen klem ka jingai ka jong uplay Jonah ka kitab ka jong u kalanong ka baan ka dekot ka bakendai ong ka jing pen im ka long na utrai ka jing pen im ka long na utrai Petrus namar kata umut ban ong tolong pi ke bala pen im ubu ya kani ha ka passive voice Tolong pi ki bala penem bat kumnu ngin long kita ki bala penem da ka ju ka lenti ka babaro kinong pop kinyo im da ka jinget ken ha utrai Jesus Christ kai kata ka jing penem ong ki kam ki apostol kalnong ka basaw ka dekat ka bakar bat amdon ka jing penem hanu hawai pat naba amdon ka wai pat ka kerteng hapok ka beneng ya ka bala ai ha pedeng ki briu da ka bakadai ban penem yangi kamon ayu kani ka ktien jing penem ladang ipet ya kani ka ktien ha ka dictionary ngin syam bala batai bakalong ka jing penem ka dei ka jing ada ne ka jing pelat na ka jing penjot na kijing sirkai ki bakrau kajing penem kadai kajing pelat na kajing sirkai ki bakrau kajing penem kabada ukris kabau aisu nong pop kalong kaba pela ubriu ubalerem ubamdan jingkermen cu uba kajing kut jong kalong kajing yap lau persyang katno kanoru dalam kajong kabut kastat dalam kajong kabor kajong banyo lajim Henry kasulong le na dai hakabakum kani ka klipmat don kalat banyo laim bat kani ka long da ka jing sya ka jong try jongi halor ka ding pena hulum kalbari
Dakas nam ka bola penmi alor ulum Kalbari. Bat lada manga bat mangi ki benget. Ngi pediang ye kini dekat donut jongi parok. Ngin yo mat ye ka jing penim. Namar amdan dakawai pat. Amdan hakawai pat ka kerteng. Ban yo im light tang haka kerteng ka jong try jongi Jesus Christ. Ka kerteng ka balak ban penim yang abat yapi. Habaya keren sapang ka jingai ai kamut komno. Kamut kata kabala jah pedeng unong pop badu blay. Blay de kajing i jong u ya kapertai pop ula thawe kalat baki briu kin yo ai ya kane kajing ice ngau bha ka jong blay klem da siu dor. Namar la siu ya karam halor kating pna do Chris. Kumta ban yo ya kane dai ban priang hun ya ka da ka bang ngait skam. Batru da ka ba priang ya ka simet. Kiwai pat kimla ban pen pediang ya ka nakabanta jongi bat ngi ngimla ban pen pediang ru nakabanta kiwai kam don kajing her pateng don kam daladihi ban snau thu bat daladihi ban yo mat ya kajing penem gospel kajong Yohanes kelonong ka banengkong ka dakot ka bakarar kong Henry kat ke balap pediang yu hakitu ulai ka bor ban long ki kun ublay kata hakita kiba ngait haka kerteng jong u. Yohanes kalau nang kabalai ke dekat kabalai penriu susu wong utau bangait hau kun udon kajing im bam cukut. Utate ubam kongu ukun unom yo i kajing im. Henry kajing bitar jong ublay ke sa halor jong u. Gospel kayong Yohanes kalau nang kabalai ke dekat kabakat pra susu ko ong utau bangat hau unom penrem Henry utau bam ngat ula rem lapa naba syum la ngat aka karteng ukunu blay ubala khamar we hagane ka proses jong ka jing penim udai ublay ubasim ya ka sin jam ka menengkong kamamut badai ublay ubasdang ya ka jing penim ukhot yaw nong pop ya ka nong pop ya ki nong pop uwat ya ki bri ka balahap ya ki jing tala jong ka nega pertai haka jing sorong auria ki jongka Kaktin ka jong blay kay tu yang i bau tau briu benengkong u adam mulale e ka pop ngios ngau ya ka jing perta ka jong blay ha bulale pop namar bau blay sim la ino yu kum tu aga Genesis kalau nang ka balai ka dekot ka bakhandai ula perta ko adam hangno medon bat kani ka jing wat ka jong blay kadang yai wat yaw nong pop haduk ini ki sngi ki bamentang Badabau Jisu wan sakane ka pertai ong Lukas namaru khunu briu lawan ya kaban wat ya kaban penim ya kabala jano wan ban wat bat ban penim ya kabala jano Yohanes sakalanong kaban riu dekat ka pasau ong amdan no bala ban wan nga lamdau kpau la pha nga unda wan penwan ya u blai u khat sakajing penim bat kajing penim kamdan daka wai pat nrei tang daka kerteng kajong u Jesus Christ habaka kali kasniu ngilet syano ngilet ban ra sya mekanik ubala ban sna ka ban pen bahapat ya ka bakala ban ya abang ipang ngisitom ngilet syano ngilet syong nong sumar ubala ban ai ngi ya kajing arab ka bangila ban yo kot na kita kicing pang kijongi habang idon kam yaki kam an ngilet chano ngilet saki lawyer ke batip bahai ki kam an anrai ladang idon kam ya kajing penim ngilet sawai pat ngimla latang nau Jesus Christ ukon jang ublay namar dei tang mau bala ban ai ya kajing penim ya kamensim bat ya kajing im ka jonga bat ka jong pi bat uang ru utau buan hanga dalai lei ngan om kentat no sabar ngan om kentat no sabar kumta habo Petros Ukran ya gani kubor nagaktin ka jong blay baka lenti siya ka jing penim yung nong pop kalong daga jinget ken how Jesus Christ ukon jong ublay nengkong abang imut banwan siya ka jing penim kadai bandon ka jing kala ka bamut ka besisa kadai bandon ka jing kala ka bamut ka besisa Kini ki kam ki apostol kalau nang kabaan kat kablai puprau u Petros u yalap uang tu pin kela ka bamut
habangi ong bangi nget kadai ban don ru ka jingkela ka bamut chwa kanang ban yo ban penbaptis ya ka ban yo map ikipap ka jingkela ka bamut kalong ka jinglong ka bau petras uban bha ka jing lap ka jong u kitu kicu ha ka bu yalap kidai ban eno swai kipap ki balale kam tam ka pop jong ka jai benriu ka jong ki ka baki ki la sa nar phna yo Jesus Christ halor ka ding phna kidai ban eno ki jinglong barem ki jong ki baro ye ki jinget ki barem ki jong ki baro ban priang yo Jisu da ka jingkela ka jingmut ka jong ki na ka jinglong rem se ka jinglong thamai kalong kumju ru menta ka jingkela ka pamut ka dei ban wan na syapo ka papen pau ya kisok ke sabar ka pamut habangi ong pangila kela ka pamut ngidei ban pen pau ka jinglong jing em ka basaki ya ka ei ka bangi pla la kalong hiki kam ki jam la kalong hiki jing trei ki jing ta la kalong hiki tien ki bangi kren la kalong hiki jinglong jing em ki jongi ka dei ban pen pau ya ka jingkela ka pamut ka jongi bangila long kita ke bala pedang yo Jesus Christ ke bala pedang bat ke bala yo mat ya ke jing penem dau ka jingkela ka pamut ka don kam ya baro ngimla aban juong bangila long Kristan bat kata kamut bangila kela ka pamut henrei ngimpat empat kumbeki Kristan ke di ban em kadon ke jingong ba omdon ubri upabahatam ubam don kam ya ke jing map bat omdon ru unong pop ubasniu hadu kata-kata ya ba umla ban map syu kajing kela ka pamut kadan kam ya baro bat ngidei ban im kum ta kibriu ki bala yo ban man ya kajing kela ka pamut ha kajing im ka jongi u Kristan ki bala kela ka pamut ki dei kita kan ki bala nut ban ong ya nga ban im kalong u Kris bat ban yap kalong kajing mentoy ki bala nut ban yeng skam apdeng ubapun apa yang kejing syak kran ben apa yang kejing syak nyau ben manong ngayang skam marway ong unang ruai saman sim nut ban long u Daniel nut ban yang marway nong ruai saman sim susu wong Kristan ke bala kela ke bala yo ban mat ni kejing kela ke mat kejing saman sim ke batamai kinut ban ong ka jangan du langaken ke bakor nang sat yang Jisu ngan li kum kayor kajing long barem ngala ino baro ngadu bala penim yang abang ipet ya ka ei ka putra jungi Jesus Kristus Ukraina ka gospel ka jong Matius kalanong ka bakhatar ka dekhot ka ba saupui ong kinong Ninebe kin se yeng lem bat ka ne ka pateng benri ha ka jing bisar bat kinya penrem ya ka naba kila ya kela ka bamut da kajing lap ke jong Jonah mentagis ngi kipor ngi i kajing lap hakeleng kajuk kelanang yat bala pendon kamru de kini ki kor ki bor jong kajuk ka pamanta banya lap kajing lap lanang yai lap henrei katno kila kila ka bamut trai jong i Jesus Christ ong kan sawan kajing bisar bat kajing penrem kumbaki nong Ninebe kinya yang sakilang namar maki ha kajing ya lap ka jong Jonah kila kala ka bamut nakabanta jonga jong pi ka ei ka kamram jongi iwei pi iwei din ka jong blai ka ong tupan em ya ladi nakane ka pateng benriu ka bakkan riang pan em ya ladi nakane ka pateng benriu ka bakkan riang ka kamram mat ka jingkit kli jongi iwei pi iwei kalong ka jingkela ka bamut namar klem ka jingkela ka bamut kajing kela kajing mut na kajing long rim sa kajing long thamai na kajing long sniu sa kajing long ba na kajing long jaklia sa kajing long khoi na kajing long kenriang sa kajing long bek na kajing long knyum sa kajing long palai na kajing long bisni pihun sa kajing bun bat kibakum kita dai da kane ka lenti jong kajing kela ka pamut kain bangila ban perjang ban kot sa kata kajing janai kajing penim kepada Jesus Kristus tu penem ya ladi nakane kapateng benriu kabakenriang kabenta kabaar
Kajing pen kendu ya uwei pa uwei ban yo light im. Kajing pen kendu ya uwei pa uwei ban yo light im. Ban yo light im na ka ban yo light im na ka ne ka pateng ban riu ka baken riang. Baken riang bat ka mutlap kedai ka ketien ka bangila ban syam hak testament ka berem ka bala pendon kam banya thu ya ka jinglong jo ki kon Israel kumbala kren nadu ka basdang aka kitab Deuteronomy galanong ka balai puar ka tekot ka basan laong ya ki bagi lolong ka ta ka pateng benriu ka mutlap bat ka baken riang hak testament ka batmai pat ngi ibau Jisu pendon kam kini ki ju ki kentien habau kren chapang kitu ki baken tait no ya tetapi kentat yau Jisu kamamut pilong kata kapateng benriu kabaken riang bat kabamutlap bat agini kisngi kijongi kipamentangi i ki excitement ki jingja ki bakla ki jing thala ki balai pojat ki baki briu ki le bishar hi mapi hatungi em ne em hakata kajuk hakata kapateng benriu kabaken riang Apostol Paul naduk kapor ka jong uru ulai i ka jing excitement ka jing long jing im jong kipriu man naduk man arjar snam man swa kalong thik kumbalong hakini kisngi ki jongi ki bamenta barabu tho e ka ne ka siti ka baar ka jong usho Timothy ka lonong ka balai ka dekat ka bankong haduk ka basan wong kumne hnrai tu tip e ka ne bakisngi ki bakhadu kinwan ki por basitam Namar ki bri ki be eat tang yeladi ki be eat sbai ki be kran sarong ki be le kraw ki be kran snew ki bam ko ngu ile ki kimi ki pa ki bam sngongu ki bam khu ki be klem eat ile ka kenja ki be klem map ki be kran siar ki bam sut nyau ki be runar ki bam eat ye ka ba ki nong delok ki ba ngamai ki be le meng ki be eat ye ki jing sngo ba kam tam ye ka ba ki eat yo ble ki badan ka dur ka jing riu blai henrei ki balen no ka bor jongka ngas ngau kumbo apostol Paul ui i ka ni ka juk ka jingi ka mamenta kum bakalong bat uladep ban kren lapa hak aktien ka jong blai habo tho ka ni ka city ka baar jong u xiao Timothy ki ba it's by ngin nam ya bon ktien ya ka ni henrei ngi tip ban ngi lapa Kai ka jinglong ka jingman jong ka sensar ka kadar hakari ka jongi haka jela ka jongi dai namar ka ni ka jing it's by ka jing it's by kam dai tang yo bahe wat ka ba rit ru namar ka jing it's by kim sngo le rai bat kim siap tieng ru ban le ya ka basnio ka jing kerni ka jing di drugs Hakane ka jela ka jongi kalong balai babun kinong de drugs ulong barem hadu kata bat namar ka jing it's by de la ka de banyo ya ka pisa banyo ka spa matjot ki kon samla jong ka ri matjot ki kon samla jong ka jai benrio ki bam ko ngu ila ki kime ki pa ki kimi ki pa kini ki sngi ki jongi ki bamenta ki ut ki yam ki lenyar thang namar ki khon kim snap su ye ka jingkran kim snap su ye ka jing pen hi jong ki kimi ki pa kala ya ala ka jong ka man ala ka jong ka lenti menta ki khon samla shanu ki don ki khon kristan shanu ki don akabakum kene kapor let chikilenti ke ba pipi dai ban let chike jaka jongok kai pen i hang tu de ki spangot ki khon samla lembat ki bike lembat ki helmet ki jongki ki alam ya ki parlok bat ki ba it ki ba thon ki jongki banyelet kai ngau ba kamdan su ka jing ko ngo iki ki me ki pa baki dai bandon akabakum kene kapor haka ying ke jong play ban sekriyo babun kikimi kikpakil nyar bat ki yam pat donot namar ki khon samla namar kani kalong ka jinglong jongki kim ko ngo syu para banget be it ong ka ktien ki jong blai hang ne ki be it ye ka jing ngau ba kam tam bak ka bang ye ka be ki it yo blai
jing soba jong ka pertai ki pon ki pa ki babon jing ngongya ban let si ka ying mane si ka jing seng kam tam lele ki ni ki sngi ki jongi ki bamenta ki juk ki ba lawan lot ki kor ki bor haduk ki kamera songkai haduk ki kamera thia ki jongi ki lapen no ya ki jing long jing im ka man sim jing long man sim jong ki ying kristan it ya ki jing sngoba ban ya ka ba it yo blai dan ka dur ka jing long rublai rei balen no ya ka bor jong ka ki kon kristan ha ki ni ki sngi ngim itu su lagi de ki kon kristan ni ki de ki bam ngat namar ba kim im su kumbagi di ban im dan kedur henry ki lenno ika bor ke jongka apostol paul su ukren hakiti ki por habu tho ya ki city ki nong rom kala nong ka ban nengkong ka dekat ka ba ar pun riu hadu ka balai pu ar wong namar kan ni kanyu blai lo ino iki hakijing ngau brai klem rai namar wat ki kentai jongki gile pen kala ya kata ka rukam bekenja tenrai syakata kepada kumwei na kejing long tenrai kum juru de ki senrang da ka bagi ino ya kata ka rukam bekenja tenrai sapang ka kentai gile ingkong no ha kajing trau jakla jongki parlok hi ki senrang bat ki senrang ki dayai yale no ya kata ka ba auria ka ba ijli ngi inem kini kisngi ki jongi ki bamenta para penget nang nongin penim yala di nakane ka pateng benriu ka bakendriang bat ka bamutlap nakane ka pateng benriu ka beman da kejing kwan jongka nakane ka pateng benriu ka badap da kejing pihun da kejing sniu nakate ka pateng benriu ka bam salia supan penyap nakane ka pateng benriu ka basyun yo blai nakamane ka pateng benriu kabat hau but yaki eki basniu para menget beit kajing khot yang ya pi hakane ka por kalong bakum ki khon ki jong ublai lang ba kani ka sngi ka bakarpang ngen pentemai la dek yela di da ka bangis sensya yela ka jong ka jing em ka jongi ban ya kat kum ka man ka jong ublai ban ino iki baro jong kani ka pertai sisangis ngokya baro iki baca saudong jongi enrai hadung ila ju perkhat mo balai bakaying kisam kristan jongi ki hiara ka jing long mensim kadau kalong baki rongpong baki jing thala jong ka partai kila her thama ya ka jing im jongi man la kasngi kini ki baro ki yo ban rung hadu ki kamera songkai baki kamera thia jongi ki entertainment ki balai puja ki jing perbernya ki babun ngas ngusi bandong balongba kani ka pandemik ngimban si ban ai ke mobile ya ki khon red ki jongiru tang namar begin yo ban penon kam ki skul henrei penban kalalong kajing te kajing kum ya ki ha ka babun ki pelut por penban ban pek ya ki badon hang tu so bang su ban ya dwai sieng sisam so bang su ban ya mane blai sieng sisam so bang su banyak kiu sekaying ke jong blai siang sisam shano kanya lam yangi tin ke jong blai namar kata ka ong bangi don ya ka thma ka bangi dei ban yale bat rit bat kraw bat kata ka thma ka long bangi yale ban pen im yala di nagane ka pateng ben riu ka baken riang bat ka bamutlap pen im yala di nakani ka pateng ben riu ka baken riang bat ka bamutlap ladangi la jan ngam jelop ngile kumno ladangi don na ka ying ka papuluk ka ding ngine kumno ladangi don ka ying ka babun malah habaki jumai ngile kumno ladangi don hapneng ka thma ka baker tawya ringi di kisipai kinong sun ngile kumno ladangi ya lang ba ka riklau ka babap dagi bun kinong tu kinong luting ngile kumno ngatrai barok nginyale ban pelai im yala di kumta kajing maham na kamta kajing im hang ne ka perthai ru kalong bangi dei ban yaksai ban yale ban pelai im yala di ngidei ban itu bakane ka perthai kamlong sekaliang ka babha kamlong sekaliang ukris kamlong sekaliang kajing hikai jong aktien kajong ublai
kum tangi hap ban long ke basian ban lait ne ke jing riam jong ka bangi dei ban yai kum ke bastat om kum ki bom stat ban yo em ladang mengi kwa ban long ki nong but ke basisa ki jong Chris ngidei ban long kita ki bele persya ya kita ki jong ka ne ka perthai Paul ukentu kumne ke cici sigi nong rom kalau nong ka bakhat an kada khot ka ban kong ka baar on namar ka tang karpat ya pi ko para bangai na kita ki jing snai ki jong blai ban IT no iki met jong pi kum ki jing knya ba em ba khoj bat ba pen sngo bha yo blai ka ba long ken ka jing shakri ka ba kan yam sim jong pi bat tu wat pen srim rengkat yaladi ya kene ka pertai hanrei tu pen kala dorno yaladi kan jaka jing pentemai ya ka jing mut jong pi knang ba pinyo tip ka ba kumnu kalong ka man ka jong blai ka ba bha bat ka ba pen sngo bha bat ka ba janai dia bat ka benta ka ba lai bat ka ba khaddu kumno ngin pen im miladi kumno ngin pen im miladi ki kam ki apostol kalong ka ba ar ka dekat ka ba lai punyo ong kumne tia ba lio sngo ya kane la dungak eki hala ka donot bat ki la ong ho Petros bada kita ki apostol para kumno ngin le la dungak ya ka donot jong kita ki ba lio sngo ya kita ka jingelap ka ba kraw jong Petros bat ki la kwa ban kala ka ba mot bat ki la kali u para kumno ngin le kai ka bangdei balle ban pen im melodi na kane ka pateng benriu bakan riang ngidan kam ban yo ya ka jing sngo kendu hapo jongi maroi sapang ka pop ka hok bat ka jing bisar nama lada ka don ka jing sngo kendu ka don ka jing septing yo blai andai lada kam don ka jing sngo kendu kanam don ka jing septing yo blai habakadon kajing sngo kendu kawan kajing kela badagawan kajing kela kawan kajing yaksat ban ino iki barem kawan kajing ele bangimdei ban yaine su haju andrai nginya mi no nakata kajaka kabangidon baro sikata nakajaka kabam seiso syakajaka kabas seiso ban syakri yo blai kum ki bangai apakah don kecing kela ngin mare bat nginam sngothaj ngin yai bat nginam snolwaj bat ngin yai pentamai bor kum ki pukni ong unoi tu lepas saya habadon kecing kela ka pemut ngidon kecing kular ya kata kecing em ka babam cukut kamar kasiti kajong Paul sige nong koren kalau nong kabanyau ko daka benekong namar kata habangi don kini kijing kolar ko kihap tu nginya pen khut no elodi na kajing bit ngit kado bat kaman sim baro daga ba penjanai ya kajing khut ha kajing septing ya ublai pendu no ya ki kijing thala jong ni ka perthai kijing bit ngit baro jong kado daga ba penjanai elodi hakajing skoi bakajing septing ya ublai pendu no ikijing sngo arsap baro pendu no ikijing bamdan mensim banyarap lem iki wei badan kam ikijing rap pendu no ikijing long blem shit ruam kret ruam syakri blai tangdap rei ngidei ban syakri yo blai de kabangi it bat hem ban syakri ka kerteng ke u haba kala dei yangi begin dan ka yeng ke jong blai ngin dan ka yeng ke jong blai habala tiet ka baji ngi kamen sim ngi kan terang ban kiu sekayeng ke jong blai bangin yo bandan hasenda jong u bat kalong ka jing kemen na kabanta jongi na kabanta ke banget bango ngidan kam ban pen mau yeladi bengi dei ban pen im yeladi na kan ka perthai ka bakan riang bat ka mutlap ladang imdan bat ukris ong kaktiin ke jong blai lada uno ru it ya ka pertai kata ka jing it ukpa kam don hau don ka lenti ka ba ikum bakan lam sa ka jing suk bat ka jing kmen bat ka jing dap kerhai yo brio lada pi pet siki babun pin i ani ka jing itanat ka jing pahu ka jing kmen ka jing hui ka jing snobha sudah nrai kaktiin ke jong blai ka ong ka bakut
jong kata ka jing em ka wanra pan ya ka jing kordet bat ka jing yap nrai ka don pat ka lenti ka ba ka i kum ka ba kim bat ka ba jenjar hne nrai ka ba kut ka jong ka long ka jing kemen bat ka jing em pen em ya ladi tu pen em ya ladi nak ni ka pateng ben riu ka ba kenriang bat ka ba mutlap blai un kerku nak banta ka buram ka jung tongin ya tuai ini sementalang hai ka jing ya tuai lang au blai bok pau jong i ba beneng kemdeng i wan ban pau hakmat ka khet ka jing snai ki jame ban khat kerpan i ka gertheng ka ba em ba ka badon bor ka jome banaingu ya mi atrai nak banta ka ni ka por ka ba kodor ka ba memala ai kabor ka bangiliyo ban syashkor ayu bakaktin ka jome ka don ban kren na pedeng jongi ke bangai ki ba im me kini kisngi ki ba ki ba dap de ki jingale sudah trai ngida dwai au blai ba ai bakaktin ka jome ka nayo ban syong dap kerhai hapo ka dono ba ka mensim ka jongi ai bakaktin ka jome atrai ka niyo ya ka jaka ka jing im ka jongi bangingin yat kum kita ki bastat om kum kita ki bamstan ai ba try balong ba kan ka por try ba ka tin ka jeng me ka pan kan mau ngi bangin long kita ki bangai ki ba pan yale ban panem yale di nak ne ka pateng ban riu ka ba khenriang ka bam putlap da ka bangi IT yale di man la ka met man la singi man la ka step ha ka jing shakri yame ngin IT ya try hoi ha me ubolong unong panem jungi ubala sales pa ingi da ka dorba ka snam ka jeng me mala syak nak ka matakin nong pop ki bangi ko mangi ya try hoi dala di ngilong ke batrot ke baswai daladi ngimla atrai ban penem na marki hok ki jongi kilong tang ki serdap jat hakmat jongme nraya ka bokhom gani ka pon ngeda dwai bo mun se makhut ka bor ki jongme unda her hapo jongi wei pi wei ban pen thmai bor ngi ban pen chat bor ngi da ka bor blai ki jongme atrai dangi la ban em gom kita ke kristan ki ba ya nya ka lenti ba ka man ka jongme ko pa ban pen sngau bhai me ki por barok jong ka jing em ka jongi ki ba ap karmen hame ya kata ka jing pen em ka bom jukut lembat me atrai kerkui ngi lang atrai kan ka po kerkui ki long ying long sem kristan hapo jong ka balang pan ke im thmai ki da ka bor blai ki jong me begin long ki ba shakri shirham ya ka kerteng ka ba em ba ka bodon bor ka jong me ko pa kerkulangi baro atrai begin sami no nang ne na ka ni ka jing ya sem ka batyang ka jing ya shakri lang ka jingi ya ka kerteng ka jong me atrai ngin mi nang ne ki pri ki balapan tamai bor ki don no bagi men sim ki jong ya atrai ban yai shakri me kat padang im bat bangin nur ban ong banam yang ngaban im kalong ukris bat ban yap kalong kacing mentoy kerku yang i atrai kan ka por ngi IT ki sang ti bran bor jeme haka kerteng uji sukris ubala map iki pop ke jungi ngi dwai bangi pa ni kene baro amen. Blen kerku yang i kiba syashkor yang tiang jong blai kiba pediang ru yakah ki donut hagi men sim jongi in yet iladi in il de bangi long bat in penti kena bangin penem yangi yaladi yang isem ki jong ru na ni pateng men riu ko ba kenriang baru mutlak blin kurku yang jong syakri pastol la ai khubor deng jongi ai i ya ka jok jing khia kurku yang asam jongi kurku ke ministry ke jongi ha ka balang ka bedan ba kharun no jaka ka bu bulai wi bet ban pan kami ndam ta ka buram ka jong blin kurku gitu barok ke balai simenta ha ka ni ke jing mani ke syakri ke jongi ya bulai syabing penwai ka dan kini jadi mana? Bata kalong kajing hikai jing ruai. Oh sorry, mereka cuma kajing jaseng ye yang lasai kesini. Jong kadong pokse jaseng indo pokse mingi. Kabanong hayi yang jadi bah umur lang yang doer bah balang jongi. Maka dia ye yang tu kam sedan sedan sani hill tikum ta kinalam jong jaseng dong.
kikirpa di parabangit begini kentu ulang hang teh saulat pokse lesai kesni hagapor san baje janmit hang teh saulat pokse nak uta bandit syak ni ke seng ying dong ngin menwai no ke jemani jing blade bangir wai ke jirwai ke san spa prapupra try kum hagasngi pentecost atut he daga bor ba bakrau ban ing do ki pop kum hagading berhem amen sim bakhut tuan kejirwai ke basan spa pra bahadin jong ke jirwai seseng kerpa di pastor susyang bin pelaj ngi dagi jingker hubun wai kumhaka skipen tekos atut heta gaborba akra an ingduki popum hakading bathem amen simbak Amen simba jemnun atuan nokloy iki kunjo medon kam jing in penduk hijing slobha kisentiu Pangan udrutang yani Wangidang adukai kahor Human simba kuit kajing ular Pamente human simbakut kahor amen simba jemnut atuan nokloy iki kunjong midon kam jing penduk hijing slobha kisentiu berthei pangan udrutang yani Tongi nyawai Bada kabawai no jong kani ke jing syakri ke jong email blay lang bakan dengan no paisngi pelat yo pailang ujong me de ke jing kerku ke bakan sai tam nak khat ke jing snai ke jong me batu da air baka jing ai ke badap yang ke jong Jesus Christ bu trai ke jing it ba ke jong blay ke bana bam jukut shabam jukut ke jing slok ke bathiang ke bayalam ke pencait bor ke jong mensim khuy Begini kita balong lai hawe boleh kita syang sa rengkat bat laga jong ka balang ka jome biya seng ha kani ka por lembat ki ringet ke badan kani ka ri bad ka leng satlak ka perthai nadu menta bachki arta ke babam jukut ru amen